Banyo ya kejing syong suk syong san bat kejing ko jing kya halaying lasem bat hala kejong jaka bat kathan ke banengkong kedon kam yangi iwei pa iwei ban le khoj bat ban but ya kejing hikai ki ban nakaliang ke sorkar kila pentip syabaro ki pajba jong kari. Da kejing sokya halor kejing pang COVID-19 lane kejing pang coronavirus kasenjuk kirang basnong sonidan area harengkat kaseng HYC kilalej banbu ya kejing kerpat hakmat i deputy commissioner jonggari Boh district nak banta banbu ya kekenhun kinong pej perman lane ban cek ya kibriu ki barung ki bami na kene kathany namar kumba kalong hadu menta ki babun kibriu na kejala asam ki rung ki mi klem kono kalat jingeda halor kejing sapriang jong khunyang jingpang coronavirus kumban syupen pau kene kathany sonidan kadon hakikap bodar bat kejala asam Boh district. Hagane kesngi laidon lang ubak kedor pang ubade u sekretari jong senjuk kirang basnong sonidan area ushan bok mar senting ubade u presiden jong ke HYC Mahoti circle ha kejing senran lang jong kidkhot kaseng HYC nanong po circle kuntup yo presiden usamla arding do bat u sekretari usamla Tony Shella rengkat ru kiwe ki para dekhot ba jong kane kasngi ya di DC kum ka senjuk jong ki rang basnong sonidan area adu sonidan peketup seduk sya siang kumjuru midan hangne ki NGO beper lagi seng beper da ka mensim jong ka jing sengo kitkhya ya ka dong ka than ke jongi hangte po sonidan area kumta da koi ke jingmut rangkat pat ki NGO ilasim ya ka rai ya ka ba hakabide bat ka jing kane ka jingpang ka ba mio i mentah kabalong kecap hei bah ka jingpang COVID-19 kapapu ya ka perthei hi borok boi ha ka jingma ka krau pat khamtam yingi hangne hapo Meghalaya bat kane ka ribhoi ke jongi te nakaliang ke jongi kum kisunjuk da ka mensim ka jing saukhya ni kwa ya ka ban sim ya ke jing kitkhli ka bidai bat ka dong ka than ke jongi ka badai ka wei na ki surok ka bayai lengba bat ka asam bat ka baburu ya ke jingma ya kinong chong ke jongi khamtam midon kiyau ki bagi breu ki bana asam ki wan ban songyau te na kata kadau da ka jing saukit kya ni don hangne ya ka ban ya kren bat i GC ya ka ba nakaliang ka senjuk bat ki NGO ni don atli ki points bat ki benta ki bagi kren kata kalong ba i kerpat syak sorkar bahkan sipor bahkan pensange suwa ya ka jingrung jingmi jong ki breu ki banabar ki bana asam khamtam ki bawan ban songyau apo iyo ki jong yang ki sonidan Mahoti bat mauteri bat ka utrai te bar hakaju kopor sakawai kalong bana kaliang ka sorkar kan bu ya ki testing center ki ban yarap ban tes ya ki breu ki barung ki bami na asam bat kunjuru na Meghalaya kena makan long ke jingyada nakaba nakane ka jingpang kaba hiyo i menta ka kloi ka purstat bah hapo ka perthei hi borok kawai de dang kata kadau kum kesunjuk bat NGO iwan ya kaban ya kendu i DC na menta kene ka publish